Ha kajing yai kajing tokit halo kajing sha Pynïap dusman u Damehi Mulieh atu prasnam karta na yalong luti tu ber ya ka ba ka met yap jong u lalap na kli riat min ha ka lifeway trek unai tung arja arpunrio ki board Pulit ka West Giant Hills district ha ka south trek unai lar arja arpunrio kila pintep ba kila kem ya Ngut ki ba Kdew dan kti ka Kyrwoh no SP ka West Giant Hills district kala ong ba ha ka lifeway trek unai tung arja arpunrio ki board Pulit kala yo jing tep ba ka Maruti Alto K10 ka badan yu registration number ML05AG0285 kala shabat ha ki board Pulit ka Gumra ka Char district Assam ringkat bat Ngut ki bri ka badan ha ka te ka kali Mar ki Pulit ka West Giant Hills kila lecha Assam bada ka jinget tray lang bat ki Pulit ka Gumra kila Kurup ya ka kali kat kum ki kindon an bat wanra ikite ki bri cha Meghalaya ban peteng ya ka jing tokin ha ga jo ka por ka yen ka sem jong u Damehi Mulieh kala pintep bakate ka kali ka dei jong u bat kum ta ki Pulit kila register ka mukot duma halor ka kamlute kali bat jing Pynïap ha jawai police station ha ki kindon 103 in bracket 1 bat 140 in bracket 1 jong ka Bharatiya Niya Sanhita BNS kat kum ka jing tokit Ngut ki bre ka sha kem ha ka lifeway tre unai tung arja arpunreu kilong udap jinkmen paslen arpunreu snem na lakasen East Giant Hills bat u Samuel lakai arpasan snem na Kerpong East Giant Hills. Hadin ka jing tokit ka babeteng ha ka south rek unai lar arja arpunreu ki Pulit kila kem se u duni wan kemen sutanga arpunreu snem na Khaidong East Giant Hills kum ubreu ubalai ubasha ka dan kti ki Pulit kila pentep baladap tian bishar kini ki Ngut hakmat ka yeng kashari baga jing tokit kadang beteng ban lap ya kerukam baga jingja kala ja bat ban lum ya baro ki sakhi sabut ki badan kam ki board Pulit ka West Giant Hills kila ai khuble ki Pulit ka Gumra ka Char district Assam ki bla ai jinge trailang bat jinge rap ka bastet kala pensuk ya ka jinglap bat yo kem ya ki bla Kdew dan kti ki Pulit ki kintui ki pat ba ban long ki bahusial bat ban sumar bahai ki kali jongki balada dan kinu ki jingja ni jingsuba halor kinu ki kamrunar so bah pentep ma dor ka police emergency helpline 112 Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya